Kubor nakaslem jong unongsan Hima. Ka Bethany Hospital Shillong ha ka made jong ka las new blay ka arphotar igubnay rempang arajar arpulai kala pentip ba menteri sarkar barim uba HDR Lyngdoh ula khlat na ka daw ka jingpang heart attack lani ka jingpang ha Klongsnam. Hau kerwa kubor katega hospital kalaong ba uba HDR Lyngdoh ulayo ya ka jingpang ya ka balatip pum ka extensive anteroseptal myocardial infarction lani ka heart attack. Laong ru balawan kit yo ba HDR sa Bethany Hospital ha kapor kumalay baje minsngi. But what laki doktor kila persyang kat bala henry uni urang ba ula khlat no ha kapor henry shiteng janmade. Hagaway pat kaliang ki kubor kiliyat hu ba uba HDR Lyngdoh ula kempang kat ba udang keren na kerensan yalap election ha kasnong maumaram ha ka ba ula keren amduna ya kasikenta. Kinsan ula ngotho ya ka Jingshitom ha ka jingring bat penhiar mensim bat marmar la penkit no ya u sa Bethany Hospital Shillong ha kapor lai baji janme. Ki bahaying hasem bat kinong kersan uba HDR uba dairu ukertong kaseng UDP hagan nge election na soyong constituency kila yam pat doknot ha Bethany Hospital badaying sa jong u halat kra hadin bakila yo pediang ya ke jingtip ba uni urang ba ula khlat no nagani ka sla perthai.